Kubor nakaslem jong unongsan hima. Te ngate pa aga tugas ngi habang ida na populo bun kipat ba kila top dom yu pa arden dai namala ko atip palat no ya u sembal lani ya ka sharp jong ka party te mentapat ngila si pentip kirki menchis ngi ngila pen bana ba hangni ka sngi ngin pen bana pat ba no yau sembal lani ka sharp jong ka party don kiba pa message nga kyong la tikna lamar nga sutu kyong yong itok biang mo wat aga tu sngi rum dei bangimot ban thok rei ngila don hi ka jingmot bangin pen bana yau sembal da kata ka rukom perkhat ka jingi bangila dei ban yo yau sembal nak election commission of India. Tegani kapor nga ai khublei ya u sodar jong Shnong Smith ya u secretary jong Shnong ya executive committee bro kawai ki bahai por belingkot abangila pan jingbet ban pelong ya gane ka jingalang pen bana symbol lani ka jingalang ban pen bana ya ta ka sharp juga party kila ai but ngahapan ai khublei kerpangru ya ka district administration ki bahai por belingkot ngila apply ke permission bang ngila yo bani lumlang kumni hak ba on pentip pai ba ya ka sharp jong ka party hagane ka sngi ke pemerintah kam tame yo blay nong bu nong thau ubala don ringkat aga jingat linti ke jingi nadu bangila seng hadu bangina dap pan register hadu bangina yo menta ya kani ka sharp jong ka party ngisno tunat ba ka sharp jong ka party kan yeng ru kan sakhiru ya ka thong jong ka party kumbangila seng nongrim ya kan ka party ba nyenwan ra ya ka jingkhot haga sinshar ka khada kata ka di nongrim ka baningkonge ka jungi banwan ra ya ka sinshar khadar ka bakhoi ka bo pai ba agini kisngi u angno dik baganwan kata ka sinshar ka khadar ka bakhoi namar ngi sngau tho bagan dalong shisha ka jingkir khu ya ki longdin mandin ki jungi ngi sngau tunat bangile jidru ya utau symbol leni ka sharp jong ka party ka bande editor bat kata ka jingthmu ka jungi dei namar kata ngi de sngau kemen bangilala manlum langi phi yakni kapor bat pan pen banano yar ya kani ka sharp jong ka party kanang ba phi pin lek chalaki shnong gi thau shaki ying gi sem pen sngau thu i ki pat ba u sharp jong ka party ka jungi kadai kani anum dan shu ki bandang la pat ban pen artatin namar menta bagile i kata kal air kababe kleng lai kren be chapang gaseng BPP lani kata ka wave jong ga BPP agini kisngi o las dang don ki ba pen artatin ni ki pat ba phi thu khana ya ga BPP tang ga sharp ru phim pat eyo dan ki ba ong pat register kilas dang ban pen thami ya ki pat ba hendrei ngilong ka seng kabalayo pura ya kata kajing itu namar la registeringi hapo election commission of India la airu ingi ya kata ka sharp bangini kun ya kata yang ini election pe jodon nang ni shakhamat la dasgo thu bamla ashu ban pensu thu bakla mo yodon ki balia siang sedi ayure ki ban saong pat umdan kandidat angni konstituensi maulai jong ke BPP umdan kandidat jong ke BPP haum sning konstituensi
yo ngi syuanget kumno namar kin sa persyang baik ban pen thame namar kila sngotu ba kemla syu ban pen senge pej menta menin upai ba utip bangin lumang ni mong isyongin lum smet ban pen bana pai ba pej kan ni upai ba wan hatong mo pisi ladang ipin bana li sitayo kani ka jaga kan nyam ngilum pai ba po smet syupen bana apo pulu syupen bana dap lengok lot menta kei ke buj jong ke PPP ban lumbriu ngim dan buj mengi ngidan tanggoi ka jimut khat ka babek ka donut ka bakhoj bangai ka jing shakri ka bahok eu paj ba bangi joy bau play un ta ye ka jimut ka jing khat jo paj ba kat shabale habang alik meeting hagini kisngi ngam juan pai thali sieng kam dei tamang yo jing gershan ki paj ba lapan kam labat terang ya ketiga jenga bat don ki a kabadan hapo kata kade ka jingkerku ka baki pat ba ki ayangi kom ka parti hagini kisngi nganget ublei lo jubab ngin job kom ka parti hagani ka jinga lenti ka jingi ngamdan jing artin tementa ngin penbenano ya kata ka syap jaga parti bat namar bangin ye perta te andala poi ka por ban ye perta ngatrai ngini lumlang be hangni ngin pendap ingin ke jaga betli kita be song sate kini hiarlang khana bagan mi ka sur ka jam khana bagini kinong kilat pathai khubor kini ban ring bhai pi kini ban pen pau bhai ka to ka sur ka bang ga jupi shaga perthai ya ka jing sawa joga shap ka jingi hagani ka sngi ke pamata wanum song jingai la pi song jingai kan sapret ka sur sibet onang le perta pendap ingin ke jaga hangi songlang haju bakini banang niru leklang setai kita ke besong nang tei leklang setai semaran namar pini i bangin pelaj pai ba no ngin penbena pai ba no ya ka syap jong ka parti hagane kasngi ke pemerintah tengah kerpat ingin ki samla bagini penpai bat kum juru ngan khot ye secretary jengi menirap yang hakaban ya laulang ya kene kaperda ngiting ngim daya le pen bhabri mo shwa be dak perdalis abyang miale pen bhabri than plup sa shim dak perdani yang abyang tementai secretary inirap ban wenge ne kaperda khanang bapini isai kai ke syap jangka parti naduk kene ke singi ke pemerintah ya kani ka syap ka jingi bat ngisno sarang baman laki tliwi ngi jingi ngidon ya ka syap jong ka PPP dainum daina wala nabi persyak manaru pe tiap pe dainum daina kan mar tahu man la ka sni haba pipe kan mau bengin peru ya ka bamsap ngin peru ya ka kam lebor ngin peru ya ka kam no shileng jong ka sinshar ka khadar ngin wan ra ya ka sinchar ka khadar ka baphoi ngin wan ra ya ka sinchar khadar ka bapet rinti lang yau pai ba nong song snong kani ka long ka sngi jong ka jingjop nang ni sikmat kitu ki samla kibala kwa dik dik ban thau jingrai pilala ban thau jingrai nadu shibet ban pensawa haki tenong skor jigi pai ba baga sur nang ni sikmat ka bajam kan mi bet tang ka ka sur baga jai ben riu kinong hau pra Hau pra! Dapat tak jingjop. Hagani election kabanuan.